Menta kasi nakaliang ki Nongialam ka seng HITO Southwest hapo ka Jingilam working president Penam Nongsit a ringkat ki VDP ki seng longkmie baru ki Nongialam shnong ka mau kruan kilayo pan Kynduh ya ki Nongialam ka sankur banyak rana halor ka phang ba kumno pan te lakam ya ki kam sniew abasa yo mau kruan ka badai pen da ka sankur namar kumba yo I ba ka jingdon ki nong di kyat bian pat ka jing shong pathar ki nong di pat nong di ha ki kendong kinchran klala wanra ya ka jing bam shingan ka shnong ka thau bat ki nong ya nyong yeng kani kala longru kum kala pat ka kabu ya ki nong di drop pat ya ki tu ki bam lien pende ki kam sniew nakaliang ka seng kala ai jing mun ya ka sankur bahkan pentep iki try jaka bat try yeng ki bala yeng ja bakin net Kynduh yiki try jaka bat try yeng ja bakin te lakam bat pen bha yiki tu ki yeng ki bala shu khong reng bat ka seng kala jing mut ru bakin pelong no kum ka yo de chor lani de jing de khanang bakan long ka jing shen ran yaki nong le kam sniew ha ka to ka jaka